khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Umshngam Beats Aqua na Mawlai Mawroh ha ka jingdap 5 snem jong ka. Ryngkat ka Three Olives Restaurant, M Crown Hotel, Khyndai Lad, Shillong, bad ka Orange Nissan Lum Sohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redi-GO ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Ki dkhot jong ka United Hynñiewtrep Movement Tyrsad Circle ha ka 13 tarik u Naiwieng 2020 ki la mih shakhmat ban maramot ïa ka surok kaba la dap da ki thliew ki sar naduh ka dong Phuroh haduh ka shnong Lyngkeiñ kaba dang hap hapoh ka Mawphlang constituency. Ka jingmaramot jong ki dkhot ka seng ïa kane ka surok ka long hadien ba ki paidbah ki la ud shaba palat ïa ka jingsniew jong ka surok nalor ba ka long ka surok kaba rit bad kaba pyndik haduh katta katta ïa ki nongleit nongwan, khamtam ïa kiba pang ba shitom bad ïa ki longkmie kiba armet. U President jong ka UHM Tyrsad Circle, u samla Riantis Thongni, u la ïathuh ba ka seng ka la buh thong ban maramot ïa ka surok haduh Mawphlang, namar ba ka surok ka la sniew shaba palat na ka daw jong ka jingbym ïohi jong u nongmihkhmat bad ka sorkar jylla kaba la shu leh meinah khlem da maramot shuh ïa kane ka surok mynta da ki snem. Ha ka jingmaramot ïa kane ka surok kaba la sdang, ki don kumba 30 ngut ki dkhot jong ka seng kiba la mih ban trei bor met naduh kaba rah khyndew bad kaba tep ïa ki thliew ki sar hapdeng jong kane ka surok. Ngam lah ban shong khlem da pyni kino kino ki dak namar ba kum ka PWD, ki nongmihkhmat jong ka thaiñ ka dong ka jong ngi mynta kim lah ban trei ïa kane ka surok. Te na ka liang ka jong ngi ka seng ngi peit ïa ka bha ka miat ïa ki paidbah. Te ngi pynpaw ïa kane kawei ba ngi kyrpad ïa ka sorkar ba la kumno kumno ba ka shna mardor ïa ka surok bad ai rong mardor ïa kane ka surok. Kum la leh hatei hapoh, naduh na Karo hapoh Ranikor Khatsa la poi ka bypass te. Balei kane ka surok nangne na Mawphlang haduh ha Mawkyrwat, Ranikor, Balat ka Sahkut haduh mynta kine ki sngi. Na ka liang jong ngi ka seng ngim kwah ba kin sa ap dum tang namar ka jingsniew surok. Ki paidbah kiba leit kiba wan ïa kane ka surok ki shem ka jingeh bad ki shem ka jingjynjar. Teng teng haba kit kiba shitom, ki briew tymmen, kiba armet, kito kiba ïoh khunlung. Te ki shem jingeh ban ïaid ïa kane ka surok. Te na ka daw ka liang jong ngi ka seng ngi la trei kat ki bor iba lah ban maramot ïa kane ka surok. Khnang ba ki nongleit nongwan kin suk namar kane ka surok. Te nga kwah, ka jingkyrpad jong nga ka long na ki nongmihkhmat jong kane ka dong ka thaiñ ba kin pynpaw ïa kane kawei ka trei bor met ïa kane ka surok, khnang ba kane ka surok jong ngi mynta kan ïoh ïa surok kaba bha. Wat la i long surok ba rit na kane, tang ba kin bha surok, kan ïoh ïa ngi la ka rit na kane surok. Hynrei ym tang ba ngi kwah surok ba rit, ngi kwah ba kan ïoh kane ka surok jong ngi mynta na Mawphlang haduh Ranikor. Bun bah ki briew kiba ïaid surok naduh ki Karo, natei na Nongjri, Mawskular, Bakli, Sohkhynjoi, Balat, Kaser, kine Borderud ki ïaid ïa kane ka surok. Te kano ka shem jingjynjar, ki kit ki shitom jingjynjar. Na ka daw ki jynjar bha. Te na ka liang jong ngi ka seng ngim kwah ba kane ka surok ka sa ap dum, ngim kwah ba kane ka surok jong ngi mynta ka sorkar kan maramot mardor kane ka department kaba khmih ïa ha ka liang jong ka surok, naduh ki PWD, ki nongmihkhmat, ki minister jong ngi ba don mynta ha kane ka thaiñ ka dong jong ngi. Te la kumno kumno maramot mardor ïa kane ka surok namar ka baroh ki surok mut sa tang kane nangne khyndiat kaba sahkut. Naduh Mawphlang shaduh sha Tyrsad, haduh Tyrsad haduh ha Wiloi ki surok ka sniew. Te ngi kwah ba la kumno kumno ïa ki surok ba kin pynbha mardor ïa ki surok. Lem kumta ngi da ki seng ngi trei kaba ngi da lah ngi trei ba ngi da ka sorkar kam lah ban trei ka shem sa da kawei pat ka lynti ka kumno ngi plan. Khnang ba kane ka surok ngi kan bha. Tang kine ki jingkyrpad na ka liang jong ngi ka seng United Hynñiewtrep Movement jong ka Tyrsad Circle. Tang kane, khublei shibun.